Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Syak sak narpna prangut ki Filipin haka Good Friday ngaduai ban penduk jaj ya u COVID bat ban penkut ya katma Rusia Ukraine ong u Ruben NH prangut kinong Filipin kila syak sak narpna yalade kumba u Jesus Christ ula syak shitom bat jau snam mensua kum shibenta ka jingrakhe ya ka Good Friday kane kala penlong ya ki hajar ngut ki paj riunge bat ki nong sangkai perthai ban tuj Filipin wat hadin ba ki bor balang Katolik kila kentai ban umsha ban sak narpna kane kala jie haka weka sinong ki nongrel jongka San Pedro Kutut ha Pampanga province syate jongka Manila kawal sedang biang hadin laisnem naka jinglin shop ka klam COVID-19 ka kubor kayatu kidon khat arngut ki briu kila ai kerteng ne register ban syak sak narpna nre kila simbenta tang prangut kentup yau Ruben NH nrup arsnem unong drodur ubala syak sak narpna hadu life sausin ha San Pedro Kutut habakren hakinong tok kubor hadin kajing syak sak narpna u NH ula ong ba u duai ban penduk jaj ya kajingpang COVID-19 bat ka Rusia kadai ban penkutno ya ka jing hirtma ya ka Ukraine ka balayarap marbam bat leer shed jing shed hakeleng ka perthai tang namar ka jing ya kuntma hapdeng kini arteli kiri ka Rusia bat ka Ukraine baro ngisyak ta lang la ou NH bat pen i haki nong thok kubor ya ki dakmong basa narpna bala shop span ba ki kimlele u NH ula don saungut ki khun ula ong ukwa ban penkutno ya kane ka kam namar ka jingno kamet henrei un sa simrai ha usnem banwan ka sin ka ba sau phausin ba un syak sak narpna ula ong kam dei e naka jingpang basa prek ka bala penlong ban simbenta henrei usngau kulmar jingmut man ki por swa ban sak narpna ban long uba khuj barabor ngasngau kulmar namar ngamla ban yap hading pna ulai yathu hakin nong thok kubor habanga thi halor dingpna kamet kasdang ban kriat ula ong haba kite yaki ktinga khaprip kikmat bat nga ong halade ngala ban le yakane